bi bab ka kan thei di teng ngan ong ipi kini so bum pad he bham tang mi bur pan mi bha thep da kan pha thep le da ka bra ka ba pan at khnang tu dia da phong ru da la ke samla ru ban sem di kerja sem re da pen I khnang kum ni da le khnang kum ni ka jing syong ru teng thep da ka spon na sani kamut ba kan he kan ka jing syong sa phong se ti iu kita patron slak ban pau snu en pen ibang lada utlong dieng midung do unar di utlong dieng takano lapra tela da utlong nar dadung do ubieng ne dadung do unar ro ubiang bai oh no jadi hang ta ka ngi sngu thu balada ka ken thei ka bala ayat bun tengah hi ka bala bun ki tengah kanam don jing perwa I isu pidi ban sngu thu ong ta namar ba pitiap ba kilong kmi hi ki hap kha ki hap pun Henry hakajat ben riu jungi pada menta pilai le thalat palan bade na kani kadaw kamut ba pinomyo riu tengah ba bha lada phimri kendong ya kata jinglo sopti la jong namar ba bunsin pia thok pia syukur ikirang ba da keli hok urang ba hidang sakti himdon samla himpadon lok lada PI beri beruspa PI beri obit obiang kakam piong ngamdon walda piladon samla walda pi lai songlok piladon lau jong kurim do piong pia thok bang dia menta pada kamut kata ka jinglen ko kan thei ong be hau nulu beri bodon pisa ko ong ngapadon lok ti hadin uta ulok pada ubadi unong belani ubadi ubasutrei ki kamar pariane undala pat undasem baka lok ka jong ne ka tengah ka jong ka don jing dei bot uhe spa ka don jing dei bat unu beri bodon pisa ti kamut usgosi bot uktang bat hadin teng dal adon kon iwi arngot no Henry kani ka kan thei pede kana perkhat yong trail da ka thok ya uni u nong bela ya uni barit da ka thok nom nor kamut da ka di phasi u kono no por kamut priang kata kari ki jeng bakla ju ka kan thei ti uni u barus pa ru habaw la kali hop pila don lok piong pila don samla piong Henry hadin kamut unla atip nang ni nang tai pakadi bala don lok kadi bala don khon la ni kadi bala don samla munir u senrang ubadi bo don spa don phom kana ubabit babiang kakam kacam ru syania syu bade hang tahi baka kan thei jong kajat penriu jongi hi kasa marwei kasa I khon rei namar ba kala lot spa alor kata namar kabai kabit kasa pensoi hano namar kam jus kam nong rem dena kata kadaw kamut ba bale hakani ga juk menta dia ong ba usenrang uklim usenrang umla ban klim kidaw usenrang umla ban I klim kidaw